Kaburam bat ka jingo nga ai show blay sa shusian pat. Bat ka ni galat ka bangayo ban shim bat ban kren ay nagaktian ka jong blay. Kadi ka kabuk siar ka bakraw. Bangala ba niya samlem shikiwe ayubo blay ula ai barula sam hapok jonga. Ngai kublay ya barok iba snap ayubo blay udan ban kren ay ka por ka bakordor ku jong pi ban snap ayubo blay kwa ban kren ha ka bajuliu jong ka dok nut ba ka man sim jong pi kani kade ka jing hikai nakatu ka heading ka jong ka bangi ong ka Jingduwai ki prayers ka jong nga beteng kani kade ka benta ka balai ka kani ka heading but ki points ha kani ka heading kilong ka Jingduwai ka don yala ka dor para benget be jonga ngila ban kelihang halade shimet kumno ka Jingduwai ka don yala ka dor kay ka jubab lene ka ka bangiyo habangi duhay ka don ka jing shisha para benget ka bayatu yungi bahabangi duay yumyo ay haga jing em Henry penban habangi duay para benget idu ay haga jing em pila ban ong ke kata ba basyai habang duay balay ngandu ay haga jing em Henry haga jing shisha kaday ban long bahabang duay ngaday ban yo ay haga jing em don para benget be jonga kibangi ngimla ban snutu haga jing em bahaba pipi penbelian syagani ka Jingduwai hagani ka prayers hagani ka Jingduwai ka pi dam ban duai ban dam ko siu how new blay kam day pa pi yo ka jing em pi do haga jing em jok pi pila ban ong kumno ka takala ban long Henry ngim just ngutu para benget habangi duai habangi dam ban duai how new blay kam day tang bangi yo haga jing em Henry ngi do haga jing em habangi penklan haga Jingduwai pitip ke ka bangi do para benget idu no ya kan ego jongi ka jinglong hangame jongi haba pidwai para benget bon sien chu play utich ya ka jing em jongpe haga ba pidwai chu no play para benget ndai ba piyo haga jing em haba pidwai chu no play para benget bi jonga pido no ndai ba pido no ya ka pride ka jing sorong haga jing em jongpe kabadudon haga jing em jongi nagawi ka por shikawi pat namar habangi pai but habangi pet you know blay ubakut but naga jing ku jong wan naga jing long ka sgorit shika pertai habangi idam but ban dwai you know blay ndai bangi yo haga jing em ni do no haga jing em ka pride unser shim no ya pe pita sgo tu blang ngala do haga jing em bagata ka haga jing sarong kabajudon haga jing em jonga haba pi penbelian haba pi ai dem ko siu ban duai para benget pi do no ya kata ka jing long selfish ka jing long selfish ka batu ba ka batau ya ka banga kwa ban long tang ka jonga tang na ban ta ka ying ka jonga pleng nga juduai ru tang nam tai ki ikun jonga ukun jonga ulok jonga ka kemi ka jonga ukpau jonga rei habangi dam banduai para benget kini ka jinglong selfish ka jinglong tang nak banta ladi bat ka ying ka sam kan seduk no ngin sanang banduai para benget nak banta ka Ukraine apedeng jong ka twa apedeng jong ka jing hiram apedeng jong ka jing para benget pi jonga kini ka jinglong selfish ka don hakibabun kibrio tang mga tang ka ying ka jonga tang ukun jonga tang ukun ka jonga habangi duai para benget
habang idway siya nakaduman sim bat kadok not leng pintas ngoto bagani ka jing long tang ka jonga baga yeng ka jonga bat ki ki badai ka jonga leng ublay teach yang ban weng no i ka nga bat ki ki jonga ban dway nakan taki briu ka syam jajar senang banduai nam taki kun sweat ngin senang banduai nam taki riu kentai ngin senang banduai nam taki badok ki basuk bat ki bajenjar pleng ka jingduai ka don ya ka dor ndai bangi yo ai bangi duai hendrai pleng idu ai ha ka jing ha bangi duai ha bangi dem shisha na ka men sim barok banduai pleng isa sngupu menta Begitu ke jinglong kabadon apo jonga. Habang sikri ublay, ngadon ni kaben sim, kani ke jinglong arsap ke jingim. Bat kadi ke we na ke jinglong kababam krun. Ki Pharisee habe kilet banyeng ha ki dong bat kilat. Ki pen pau shi ki briu. Baki ki dem ko sil bat ki dwai. Ublay wong ki le yo ialah ka jong keburam. Chisu hikai la daw ka day pi pin dwai. Pin rung sila ka jong. Ka yeng. Bat pin kang ya ka jing kang ban dwai. Ha ka beri ha ba pi dwai ublay un sa ai ya pi ya ki ki ba krau ha ka ba pau. Ka ba pin pau ya ka ni ka jing snorit. Ka ba pin pau ya ka ni ka jing long ka ba ngim don ya ka ni ka jing long arsap. Kabangi don ya ka connection ka jinga day ka ba jam ka ba pat ublay. Para bangi duai para bangi. Uday ublay wa yu ya kita baro. Pleng ka ka jinglong ka ba don apo jonga bunsin. Wala bang syakri yu ublay ka ka jinglong ka don para bangi. Hendray la da ka day shisha bau tau briu uday wa itu yu jisu. Bau ni jisu ula don ha ka dok nod bat ka men sim. Kani ka jinglong ka salong ka balaweng no na to priyo bat na ta ka priyo pleng bin song pleng habang adwai ndai bang yo ai ka jing ani nga yo ba kini kila du no na ka jing jonga idi ban tang man shu ai ngo pleng ka jing dwai ka don ya ka dor para banget nganya tu ang ni para banget ya ke ki bang le syam kung kayeng kasam. Mga ba ilok. Ngayat ikisngi kiba ka jingem. Bat bon siyang gijuhi tre shitong. Banyo ya kabam. Ilok jonga ijuong. Ngajukwa ikakam sarkar. Ngoong i kani ka protay ka bangi kani ka protay ka ba tan banyo ikakam sarkar. Yung adon ka jing school scam bat nganget bangan sa yo agaway gisngi aga jing long jong haro kumubrio padeng ka jing tuat kamtam ha kita kipor ngampat itu yo blay ubalong unong padiem barunong sius pa ilok jong ay ilayat aga jing itu yo blay ka jing syakri ka idon long gabrio ka bajar ka bajudam banduay ngayon ka jing trang ka jing iban yo ay kakam. Ilalit bantit jing kang hagaway na ki office sarkar. Iong la na ngayon tangga kam ka baritam la na kaday tangga kam masterol la ni kadungan ko kam ka ba kini ki he ki han kin ay kan biyang ni nagaway ka sungi siya kaway pat. Naway tayo siya way pat. Naway banay siya way pat. Ijulit bantit jing kang banwat kam kalat kam pli yu wat haba ilad bu jingduai nagawi ka sungi shikawai pat banduai nagamta banyo ya ka kam nu behe ang ni engineer wong ngan siarap kerpang ni pikong ilai tiet jingkang nagawi ka tayo shikawai pat nuway banai shikawai pat rilayat kisngi ki banai adap kisnem
Ula ong apo jongi. Kamdan galanti. Ya pi pepinyo. Ya kakam hagata ka office. Ila jaw mat ban sik tang. Namar ka ka ba ila dwai. Penban kam shimlalong ya ka ba ublay ujubab. Re hagata ka jing sik tang ka jongi. Hagasni ka ba bot ila yam pat donut shublay. Si kadang kajing keliru bila man keli balay try ngala dwai shame balay habang ngala kerpat akmat jong me Andre ngam shim yui yaw tau so uban ban ai uban long kakam kada sngi ka babot para benget kada kajing dwai jong kajing shat ngan jing et barak ta sngi haba ngala day ban poi shakayeng jong kikimi kikpa jong kile thu yang bagadon kakam kabalat. Hakaway niki office hapo secretariat. Ngafun yi ngong gani kakam kalong ni em bagan tap. Pi biang ni em bagan pen tap yi pi. Ki don por stang shisngi. Kamut stang la shai kadi last date. Hagata ka sngi ka bi shat ngan jing it. Le jubab yong nan tap ya ta kam bara ka sngi yong nan se thui ya pi ha ki sngi ba ki por ki ban sawan para benget bi et jonga blay ula jubab ha ka sngi ka jingduwai ka don ya ka dor para benget ha bengi duai na do ka donut bat ka ben sim jongi bara bengi ai lot ya ki baro ki ba krau show blay Hapdeng kajeng kabangin yo tika kam ublay usupli ya kalanti bat kilat ikum bagasok para benget ikum bayo tika kam hagabasok pa tap ya tika kam kat bampat poy tika kam bayo shwa ya kam officiate hakatahi ka office pat nang ta para benget kapli kalat kalanti hatola da day ublay day mano para benget Uday blay wa pli galanti bat kalat balat man yo ya ta kam ba ka de jing snai ka jong blay ba nga kla hang ni kamat jong pi ba pin yo ban sngo thu ban tip ba ka jing dwai ka don ya ka dor na mar kata wat yai sange ban dwai yai dam ko siu yai pen ret ya de hakmat jong nu blay marurang le hi kamba hadok manta uday uju ublay ubalang uju nin menta bat ki babam jukot Namar kata kadao para benget. Kajing dwai kadon ni kador. Bon na pedeng jungi habingi syam ni kajing ba kajing ele. Hala kajong em. Iju klat no ban pai shu play. Kanong ye pi para benget. Wanum klat ban pai shu play. Yai dam bat yai dwai. Kajing dwai kadon shi shay kador. Nge thu ye kani de kamen sim jang kajing skuret para When I man sim, ye way pi way, iba ngap ini ka kubor, ayu bagani ka kubor ka kren ka jing im jong pi. Hapadeng jong ka protei, ka bajanjar ban yokam. Duai shat ngan jing it. Duai da ka jing dam ko siu. Duai na maru blay yu I ka dot not ba ka man sim jong pi. Yu I baru tip I ka jing don kam jong pi. U ai ka kam ye lok jong ha. Na maru tip ba I ni yo I ka kam ka di ka jing don kam ka ba man ka sngi. Ha ka jing ai lenti jo ka jing em ba kwa pa ki briu ki ba mani ba ka ba shakri u kin don ha padeng jong ka jing ka ba ki pan bat ujubab. Ka don ni ka dor. Chi su ong to pan. To on sa ai pi. To wat te pin sa syam to tiet on sa ple na babaro upa bapan upriang ubawat usyam bar batiet on sa ple. Mathayost lenong banyo dekat banyo bar bapra. Chisu ude blay uba ai ka babahatam. Chim ai. Ya kanu ka batam kan tat u ai ya ka babahatam. Shti ka baning kong shiki thai selani lenong basan khat banyo to dwai klem da pot. Balingi don kamban duai klam daput. Namar kadon ni kador. Duai habi pinyak kali ong try. Ngan nyak no ini kali ke jong. Habi pinyak ka baik ke jong pi. Habi pilakup ke helmet ong try. Ai bangan ni bet.
Haba pimi nala ka jong ka yang ang try. Irap yang ha. Haba pidon hayo pila bandoy ang try. Irap yang ha. Haba ngayat hayo nganong betut. Kan siya. Kadon niya kador. Haba pidon hangno para bengen. Ka Jingduwai ka don shishay ka kador. Duwai klem da put from the Bible. Thầy sân ni sân nong khot khat nhiều. Duwai hala ka jong ka dok dot ka men sim. Ai bangin yai dam ban duwai hakipor baro. Duwai habangi kwa kam. Duwai habangi la yok ya ka kam. Duwai habangi pang para bangin. Duwai habangi la kwat na ka jeng pang ka jong. Duwai habangi ngosi bat duwai ru habangi kman. In ai ka babahakam juble hagipor barok jong ka jeng. Kashiti ka baning kong jong yones lang balay khot par. Bat larang ipan ya ka e ru ipriang na o. Na bagi sumar ya ki hukum jong o. Bat ngiyay le ya kita ki e ru. Ya bapen sngoba akamat jong o. Bat ladang ipan ya ka e ru ipriang na o. Na bagi sumar ya ki hukum jong o. Bat ngiyay le ya kita ki e ru. Ya bapen sngoba akamat jong o. Don ka Jingduwai para benget. Ka ba PUE. Bau blay. Shim jubab ka jingim jubi. Blay UE ka dot note ka men sim jubi. UE ka bash ya ka future. Namar ka taw ni blay. UE ba pidon kam. Ya ka jingdon kam ka ba kraw. Upan pau ya ka ban ai ka jubab ning ba ka Jingduwai. Don fat ka bau blay ai ya ka jubab ning ba ka Jingduwai jong bi. Don ka jingja ka jing im ki ba PUE ba pi shakri u ban pimat ya ka jing snusi ka jing im. Tung nya pai ring kat lem bat ngana ka Bible para benget. Ila ban sham na ka kitab ka baning kong jong Samuel kalanong ka baning kong ka khot ka baning kong hadu ka ba arbu pra ya ke tu ke jingja shapang ka wei ka briu ka balapan pau kerteng haga kitien ka jong blay ka Bible ke tu shapang wei briu ubadon ya arngot kilok kitengah ka jong ka wei ka dei ka hana bat ka wei ka dei ka penina baru tau briu udei u alkana ukun jong Jeroham ba uniu briu long briu batip yu blay u i ya bro arngot kilok bat ka men sim jong u ka kam i ya ka wei pat kalok ka hana namar na ka wei kalok ka penina udon kun chenrang bat kan thei Henry ka hana kalong ka briu ka balingki namaru try ula penlingki ya ka ngila ban shem baning kong jong Samuel kalong ka bas ka khot ka basan Henry ka hana kala ju ai Henry ha ka hana ula ju ai ka benta ka ba arsha na bola i ya ka hana Henry try ula penlingki ya ka kani ka briu haba kam don kun para benget ka thang ha ka don not ba ka men sim but ka Bible ke tu namar ka dei ka ba ka kwa aga jing em kum ki briu ha bang ilayo yo kurim le shom kurim ni kwa kun aga jing em bat kani ka Bible ke thu para benget ka juyam ke just go see kum ta ka Bible ke thu ba ka ba ulok abu yu iya ka ba ka ngo si man ka por kam jubam kam judi ka khuslai uong ni ke kentien kala nong ka baning kong hi ke tu khot ka ba pra ter ti u elkana otunga jong ka ulo ong ka ko hana balay phayam snap umla ban yo i umla ban sha abu yo i kalok jong ka jong u bakayam balay ru phambam jingbam jingbam ro balay phakuslai ru halaga donot hatol la ka jai ka jing im jong no in long kum ta para benget in yam in kuslai ka jing im kani ka Bible ke thuru u ong ni lok na mar ka jing bha jo u ong kum ni ka snap
hatunga ngamlong kambha ya pha ban ya shipongot ki khun chenrang ki long de shisha spa ka ba krao ki ba ki kham nyu kor ki jat ben riu lat na ka jat ben riu ki jong jat ben riu khasi ki ken kor ki khun kan thei rei ki jat ben riu ha ka prathai baro ki ken kor ya ki khun chenrang ba ka de ka spa ka ba krao ha ba ki yo ki show chenrang ba du ai ya ki khun chenrang ba du ai ka nuk sa to ngamlong kambha ya pha ban ya shipongot ki khun chenrang penting ni lah ka jong kalok baru yai ai ikin tin slok nam ta jong ka kum ta anakila bam ladi ha shailo ka hana kala yeng tiu ili ling do lo shong hala ka jing shong hajan uri shot ka jing khang ka temple utrai ngap kila kiu ka temple bandwai bat kala thang ga men sim jong ka kala dwai ru utrai kada yam kada smai da ka kularu kada ong atrai ki pat la da shisha men mi ki jing janjar ka shakri jong me bat men ken mau yanga menem klet ru ya la ka shakri hen rei men da ai kun chen rang hala ka shakri te kat ba ka yai dwai ngap ke thu ka khot ka ba khat ar te kat ba ka yai dwai khamat utrai ili ulak mi ya ka shintur jong ka kini ka priu ka julet ban kiu shailo ka de ka duan ka ba ki shakri ha ka ba eli ulingdo jong uble udon hang ta ban ai ka jing ngo thang bat ha ba ki let ka ta ka jaka ka de ki let ban pat do not ban yam ban dwai ban khot karpat ban dem ya ka ban pet shuble kani ro ka le kom tau ili upet ya shintur jong ka ngap Lakmi ik shentur jong ka te ke hana kala kren hala ka do not ka kren hala ka jong ka do rei tang kirimian shentur jong ka ki lakhi ya ka tien jong ka te amyo snow namar ka tau ili ula thrai ya ka ni ka hana bakala buat ti ili ula ongru haka ngap sakat no phanlong ka babuat dan teng teng para bengai ta bangi shakri uble ki briu kila ban ong pi ba pi buat o pi kren ha pi nya bai pi i ma pi kren rei ka tu ka jing kren ka jong pi ki briu ki i ba ki i bu kren bi rei kim tip ki briu bi shisha ki ba bat ble ha ba pi i ki ba yo sngor nang ni shi khamat tip ba de pi i ba kum ki ki briu dei ba ki buat dei ba ki bi dei ba ka dong ka jing slok ka ba jan ka ba bat ble ha ba ngi nya ya ka baik ro ha ba ngi bo phone ha ba don ka shintur ka ki de ka jing slok ba de ble cái đòn cái chuyện đây cái bà jam cái bắt play teng teng cái chuyện em chung ha bagi dwai klem da put bi cái shentor ba kaki bi ki na hu bi da cái bi rồi compare para benget u play cái dot note ba cái men sim jong cái hana cái ni cái hana kalau ong em ko kun rat rồi nga cái briu cái ba janjar cái men sim ya cái wan ni cái kiat ngam sim la di rồi nga la the no ila cái men sim ma khamat try what nyo cái khun u bilial ialah ka syakri naba ka badap tam ka jing shitom jonga ba ka jing pin bitar yang ngala kren baro shikata ti ili thu la ong haka tu kin let haga basuk u play ki Israel un airu ya kata ka jing kerpat ka ba phala kerpat na o ka Jingduwai para benget kalong ka don ya ka dor kadi ka briu ka la yai duai na ka wi ka por ka wi pat dan teng teng para benget ya ka jing im jungi ni ju let ban dwai la ni ban shakri u blay tang ban pendep program but ni ju let ban shakri tang namar ba ka de ka program ka jungi baru blay kwa ya ki programming Christian balay pi let ban kiu o ba ka de ka program jong nga ha ban dwai o ba ka de ka program jong nga ha ban shim namar ba ka kit ya ka kam ka jong blay Hendrei nak dot note bagaimana sim jom utau briu dan jom kata briu kam don para benget namar kata dau blay wi i ka dot note bagaimana sim para benget u bepet ya ka dot note bagaimana sim don ki jingja ya ka ba blay u jngo u i para u pet ya ka Jingduwai jong pi kam don ka jing jubab namar u i ka dot note bagaimana sim ka batrang ka basliang shisha ban IT ban shakri u play kani ka hana para benget kalong ka briu ka bala ai ka jing smai ha khamat chu ble namar kalau ong hendrei onda ai kun chen rang ya ka kan ai ka la ya tau kun chen rang chu ble ban long u shakri jong ble bun sin ni dwai tang ban yo ila de
Im ai ka babatam shuble. But de hang ni uble yu I para benget. Ngim tre ban ai ka babatam shuble. Ikwa tang ike babatam shiladi. Uble ula jubab ya ke Jingduwai jongka. But hang ni para benget ni Shem. Te on da ka hana kala pon kun. But kala dap nai kala kha kun cenrang. But kala kerteng yu Samuel. Kada ong naba na utrai ngalapan yu. Kala lek ban ya thu. Ngak ban Shem pat Samuel ka ju I kala nong ka bringkong dekat ka bar pun riu. Te kala ong ku kun rat kat ba ke im ka men sim jong me. Ku kun rat ka long kata ka briu. Ka ba yang hang ni hajan jong me. Ngada duai hau trai. Namar uniu kena ngada duai. Blay ula penkup ke burong ke bakrau jongka. Tiu trai ula ai ngai kata ka jengkerpat. Ka bangalapan du. Namar kata ngaru ngala ai no yu hau trai. Barok kisngi karta jong la ai no yu hau trai. Bar ula mane yu trai. Hanta ringkat lem baru ili. Kata ka ke jeng em ga jong Samuel ke belak khana ka kepok jong ka Hana. Baru kepau Elkana. Ke briu ka badon. Ya ke jengit scam hoblay. Ke briu ka badwai. Da ka jeng pan. Ke bakal yam ban pat donut. Ke jengit jong ka kalong. Bau blay un penan burong ya ka. Bat ka don ya ke jeng kular ban iPad jublay. Ke jeng em jong pi pat jonga. Hatung idwai tang ya ke ban yo ya ladi. Ai bengin dwai bengin du no ya kan ikan maladi para bengen. Ngin yu I ya ke bengin du no. Kalau ka bakrau ya ka bau blay un sepen yo apo jong pi pat jonga. Namar kata ka dau para bengen. Kini ka briu ka Shem ya ka jeng suk ka jeng kiban ka jeng. Namar kala dem ban dwai ban yai dwai ban penon burom akabat jong blay. Kam shimle tang ban pendep program. Kale na do ka dok not mat kemen sim. Ublay pet para benget yo le sie don ki badwai ban pendep tangi ke program ke jongki. Lene ki don ki ba syakri ublay tang ban pendep ki program ke jongki. Ban pendep tangi ke program ke jongko. Kamala bu yo tau briu ne ke briu. Henry na do ka dok not ba kemen sim. Don ke ba shisha. Bangin ai bat ban telot akmat jongplay. Ublay yu I para benget bapilong tang unong pendep program, bapilong tang kanong pendep program. Bat namar kata ka daw, kani ka mensim baka don't know jong pi. Kayay kuslay. Kayay sngusi, kayay kitang, bat pim yay yo, ike bapipan. Ay, bapi yo sngo yung kuwar. Yo sngo, ya kani ka jing shisha ka bakat kum ka kitien ka jongplay. Pinlong kumalong ka Hana. Pintip, baka Jingduwai ka don ya ka dor. Na maru blay yu I ka jing don kam ka jong pi. Maru yu I ka dot not. Blay yung kerku ini ka benta. Ka balay. Ka balabet. Apa deng shibun ka jing tuat ka jing im. Bagi ngit skemu blay. Unang yay alam ya ka jing im jong pi pa jonga. Ban yay duwai. Wat yay kaliap no ha ka Jingduwai. Yay penrem ya ka Jingduwai. Yay day ka duan ban duwai. Yay pen kraw yu ni ublay. Yay eat ban syakri yu. Duwai wat haba pi yu I ba pi miyo ay ka jingim. Andray pin sa tip ba pi ladu ay ka jingim. Ling ba ka Jingduwai ka ba pi ay met bat men sim. Ublay nakam taka burom joko. Amen.